Ki khun ki hajar khat sau kur garaj marngar bahap ha kamliam sim ship ha kasing blay kala pendep ya ke jingle niam le rukom shat lukme kabri gawai na jingle niam bapau nam bha mat kapanyau kentang na du ki por menshwa hadu menta mene kade ke jing ai ngo aidam ban bet ban biang boro ki sau samai ukba ukhaw ban pahu bahai kabam kadi ban koi ban khya krat ha ke jing embryo ban yada na kino kino bawan shaling shop ling share kata ha banai ot kaba nai wing dagi khat sau kur jong karaj marngar ki balai don lang ki badon la ke jong kasat kasunun ban pendep ya kaniam gorkom katkum kariti ke destur bala abu la seng di kilong shwa man shwa hakaba man la ka thliu ying kilnet shim yukba marshi kham na ki penthor kba la jong da ka wei ka khana kanthei bat wei shinrang ku shinrang udei uso blei ban pendep ya kaniam gorkom ka kanthei bat kiba sati ha ka por bakit ya ka blei lukhimai ha gani jingle aniam lasdang ningkong na yeng sat yeng sunan raj na kanong ba jong ka snong bar ter shadu shamadan shat lukhime bar gi pajba kin up hamadan shat lukhime ka ba usim bar usangot lem bat wei na kilongsan kinle shaw ya ka blei lukhimai shamadan he bala lom lang yokuba ha kti jaka bala bu kerpang ringkat kasut kashor kilongsan mansan ki hapru ban tokit ban phawar daka bat khotha bat ka ru daka janli ringkat kadem khosiu ban ngo bandem haublei bat buot pat sakashat masti kumkadak ban pedang burom ya ka blei lukhime namar ba yukuba khaw karaj marngar kanyo kentang khnang ban bit ban biang kabam kasa barok ke saw samai ban paho bahai shilin ter jingim jong khun ban riu bar ka bakham pher shishu kalong bah ka por bashat ja usnrang umbet ban tong yo khaw hendai dei ka kenthei ka bah ban le namar ba ki kenthei ki dei ki bari ka basumar ya ka playing blesem ha ka dik jingle nyam yo sim garaj marngar baru sangat lahak bantap daga janli bat ombet ban penidur tat hado banda dep ka jingle nyam bakhadu hayeng sat bat hadin ka jingle nyam namadan he kadon ka jingya paiba shadu hiyeng sat bat shwa bandrung hiyeng sat kadon shwa ka jingle nyam hakhrdop bat ki bakit ya ka blei lukhimai na penthor kba ki dei ban yo kasnam jong blang ka bapom hak te jaka do blang bali bat penjau hakisang jong ki ba ap angta bat bot biang sakashat masti shwa ban kiu shaying sat bat shwa ban rung shiyeng sat kinot biang sa wei blang ban pendep ya kaknya ka krem hagde si lai sakhilang ru daga jingadon lang u hamar thank you badi judge ka Meghalaya High Court uba meraban sim MLA ganongpa uba balajir rani MDC pa aina manik sim kahima meliam nathaniel thank you basan nongse kahima meliam pa Richard sim garaj marngar kilongsan mansan kisangot bat kiwe
Tinakaliang jonga kumu siem jonga hima meliam ngai kublai ya ka raj marnga ham tam i lengdo raj ibra idon lang ni nantai menteri lang sti ru idon lang ni puat ti kumba pitip i de makani ka shat lukmi kade ka shat ke ba long po raj marnga ka baju penlong haman lang ka sansnan kade ru ka shat ka baju nyau kentang bah kani ka raj baru kade ru ka nyam keba syuaban sedang ban ot keba ani po raj nak benta kebah kamiat jong hau keba baru nak benta ban biang kakam kejam hang ni po raj marngari bor kowe te kumba piju tepi ba kenika jingle aniam kalong sisien sansnam kalong ru kai ke ba compare hapo hima meliam jongi namar kumba pitip hi kat banang yat ki por ki ya bun sien nilai kelat no ya ka tenrai la jong kumba long menta penpet kat sebab pai ya ka raj apa hapo hima meliam bun kila ya ka nyam garu kom bun kem jutip su kai ka ba pelong ya ka hima meliam ba ban banyudon bentalam akan dikarat jong marnga nama balai kadi karat ke ba benang bat bahai ka nyam garukam baru iker ti dustur hakaba maki kim juklat ban pai saki long dien baru nang ke benta ka ba kiban sawan noi ki pateng jongi lada ngimdon chu kiban bon sim bentai pateng jongi ke along ke ru ka ba bu jingma hamtam kani ka juk ke ba mentah tinakaliang ke jonga ngas nah kani ka puar ngasu ai kublai tang ni kentin iba kenjat jonga ai ba kani ka shat lukmi jungki kan long ka bapu bapieng baru baki pat ngani po marnga kan long ki ba tibriu tiblai baru ban yo kamet ka phat ka basat baklan baru mikini syong kita kikur ki menang bisan ke seng ya kan kari karang jengi simbenta wai pai wai na ka benta kan ka kajing liat niam kajing ha gibon ki kun ki hajar ki basok senang so hima so raj tambah kitu ide ki kun ki hajar jong ka raj marngar mat ki kun ki hima milim tambah maki minum kimia ban yang simbenta datang kita ki khatlai khat saukur jang kan ka marngar pulun ni tang kita gikur ki badan kasat kasunan kita ki mau eng ka pep itu ki bersimbenta hapo kan ka kajingla niam kasat lekmi jengi te kan ka jingla niam pemlang la bande ka culture la bande ka kawai ka festival aero henry ka pemlang dan artli ka blang kawai ha kerdam kawai haneswa banrong po yingsan kita ka jingot jing sabaro long kita benok senyang kikur kiba dehok benok senyang te kakre kakrum kajingdon kam baro kasim sat kadeban penbit penbian benar benda kene kajingdon kam kajingla niam apa kari karai kajinghane kasyat lekumi jini kata katiga dustur kibalabu ladu kulong kumahadu mentangin nompat laban penduk lana nginam lang penkela dak kemuir ubelang balik tu ubelang balik siar urungku basau balik de balik kata kade ka dustur kubalabu lu suanadu musuh hadu mentara te kane kade ka jingla nyam sat do komisin sistem jengi ba nang ba ukbau kau undam unslen tak baro sawayom apa ikon ki hajar apa kari karai bat kait kahimar kunjal kata kade ko ba kajingla niam bat kamu kadam hau blai nombon atau kata kade kajing kamu apa kari karai jengi bat kane kajingla niam sat lu komisin san senam kata kade ka kadustur kajing ulai siwan